Kublai phi baro shaka thup khubor jongi ka Bosco Media Network. Kimat ki bakongsan mentaga sngi kilong. Sa artli ki parish thamai en play ka Jylla ba Shillong. Unlike ujor ka NEHU shaka Ministry of Education yaki kam bamsap UVC. Panjing shai ki HYC halor ki result thungkam Medical and Health Officer. Ban. Ka dega por ban penpau madan yaki jing e kinonya drop. Bat mentang ni apai shiki Khubor ki bakamnya. Katkum kekerwo balapha the Archbishop Most Reverend Victor Lingdo ulingdo sad jangka Jylla ba Shillong la pentip ba insapli no shen ya artli ki parish bathamai hapo ka Jylla ba Shillong kawe hamau kerdep Ribhoi district bat kawe pat harang bibi East Khasi Hills district. Hagate kekerwo Archbishop ulatho kumni. Ha kiling do ki reuniam bat ki paj runget jangka Jylla ba Shillong. Ka jing khublai kit bok kit ruang bat ka jing kurkhu kerdo ya phi baro. Haune usnam jubilee jangka jing kermen ngilayo mat shibun ki jing kurkhu kerdo bat ki jing don rengkat jong ukenrat ha ka jing yat lenti jongi kum ki pilgrim jong ka jing kermen. Dakane ka shithi ngakwa aban ai happy ka Khubor babha. Daka jing iet bat ka jing kurkhu jong ublay ya ka Jylla ba jongi bat nagabanta ka jing baha jing miat bat jing bit jing biang jong ka jing immensim jong ki paj runget ha ka Jylla ba jongi haune usnam ban wan ngin sapli sa artli ki parish pathamai kita kilong ka parish jong ukris ka jing kermen hamau kerdep Ribhoi district ka ban sapli ha ka khatsan tarik ubanai leber ar pun riu bat ka parish jong ka Maria ka keme jong ka jing kermen harang bibi East Khasi Hills kaban sapli ha ka arpu ar tarik leber ar pun riu ngakerpa di phi baro ki paj runget banya duai na kabenta ka balang na kabenta ka Jylla ba jongi bat khamtam na kabenta kini ki artli ki parish bathamai ki ban sapli haune usnam ban wan. To ukris jang ka jingkermen unang sinran ban betin lenti yangi bat ai ba ka kemi beneng ka badei ka kemi jang ka jingkermen jongi kanang yasaj na kabenta ka Jylla ba jongi bat na kabenta jongi baro. Ngaduai bat ngakerkhu kerdo ya phi baro. Lasoi do Most Reverend Victor Lingdo Archbishop jong ka Jylla ba Shillong. Kani ka jing penbena ka long kadak ka jing kiu shaprang jong ka balang bat ka jing yar ka hima ublay shiki thai nong kendong bat ka pen iru ya ka jing kit kli jong ka Jylla ba ban penroi ya ka jing immensim da ka jing ya penmi ya ki parish pathamai ka seng kinong hikai ka school ba NEHU North Eastern Hill University Teachers Association NEHU ta kalarai ban pha ya ka kunhun sha New Delhi ban penpau perthei ya ki kam bam sap jong Professor Prabha Shankar Shukla Vice Chancellor ya kani ka rai la shimenta ka sngi khatsaw tarik Risaw ha ka jingelang ka bala long ha phalau ka office jong UVC Kinoyalam ka NEHU ta kila kuno ba u Professor Shukla ula pelat ya kamang pisa prapu ar lak tengka syaka Manipur Tribal Development Corporation MTDC Imphal banshna ya ka campus hatura hapo khatsan sngi henrai hadu menta ki jingtrei kidang sateng renjan Kinoyalam ka NEHU ta kila kuno ba u VC ula ai ya kani ka jingtrei syaka MTDC tang banyo jingbentoy lang bat ke MTDC U Professor Lakhon Kama President NEHU ta ulaong ka seng kinong hikai jong kani ka school ba ki penrem jur ya kani ka jingle bat ki penrem ru ya ka jingja arngai jong u VC na ka shuki VC menta lakhat wei benai kat ba u yo tulop tik tik kani ka de ka jing penserwa e ya ka pisa paj ba lakono u Professor Lakhon Kama Ulaong ru kani ka kunhun ka banlet cha New Delhi kani akandu ya ki bor bahalor jong ka Ministry of Education ban ai markmat ya ki jing ujor bamsap bat jing pinwit jong VC hakikam ki jam jong kani ka school ba Kinong yalam jong ka NEHU ta kila persha jur ya ka jing thmu jong Professor Shukla ban penyat kum u chairman ya ka Executive Council ka ban Salong Shen Kani ka jing thmu jong Shukla ka pen khen ya ki kendon balabu da ka ministry ka bala mana ya u ban nom don kti AA bat ki kam ki jam jong ka NEHU
Nalor ki jing keno bamsab kane huta ka ujor persha ya ka jing penslam ban kentiu kam ya ki nong trei jong kane ka skul ba ka jing penslam ban siu ya ki bai dawai ka jing pen khen ya ki kendon ki baya day bat ki kam pisa tengka bat jing lut jing sap kum juru kila ujor ya ki jing jot jing pei jong ki ying shong staff quarters namar kimdon ki jing maramot ya ki labun bun snam Kino yalam kane huta kila raikut banyaki hadu baka Ministry of Education but University Grants Commission ki penbet but penurlong yakini ki jingdawa jongki. Ba uniu shukla lingba ka jing don jongu shabar ka NEHU ikumba udon bet ka jing ya trailang bat kane ka Manipur Tribal Development Corporation Imphal ba kini ki kam Shna jing shna hapok ka tura campus uyele ban yailat ya ka executive council uyele ban yailat ya ka building committee but umud ban ai instruction ba satai ba kinya chakmat ya kane ka kam pin kanmau ya kane ka kam hapok ka tura ban shna ki jing shna khandai pu ar point live klor kane ka project bayo naka Ministry of Minority Affairs Government of India hanrai kata ka project kumno lingba ka MOU bala assign bat ka NEHU uai be ya kane ka MTDC Imphal kane ka MTDC Imphal pade ka pen trekam ya kane ka project lane ka mud ban pen trekam hanrai ngiu iba lada kamdon ka jing rai na ka executive council ladam don ka approval na po ka executive council kimla ban pen trekam hanrai usukla lingba ka PBC tura nang tai EI instruction ba ka kam de banya be sakmat kapni ba ki ya la ya ka executive council nabar kham tam bangi lingo belai kene ka MTDC namar ka jo ka kam hapo ka NEHU tura ne Shillong prosi kata shaban wan u proses shukla ka lebe ka campus development department jungi ka CDD department namangi don ka engineering don university engineer jisa deba ayaki kilaban ai ka tender kilaban shimya ka tender kilaban jet we ba kham duna ya ka jing bu ki tender nakta kilaban ay ka kam hanre u ya like knang ya ka CDD NEHU u ay ka MTDC namar MTDC ru ka jo kan shim MTDC Imphal kan shim ya kan ni kan ay tendering nanta kan le tender nanta kan ay ki breu ki ba let's say job ya ka tender company ba shwaban na bang lingo ay ba belai u ya shabai tang ya kan ni ka MTDC Imphal belai pentre kami kini projek lingba ka CDD jongi namar shwaban aya kene ka projek tura ka ba khandai pho ar point lai we klur uladap airu phapo arlak ya ka jo ka MTDC ban penbhaya kata ka surok ngimtip kata ka surok ru hapo khatsan singi ki ai ka work order hapo khatsan singi lade palat ka pisang ka kam kam padap hak namar pinwi khanno nadu khandriu tarik u nganchupan kan mau khinde nadu khandriu tarik u banai march ki aya kata ka approval ki kajing ye kod kadebe life hotri undebe ka construction life hotri ula submit ka bill life hotri tadi ka pisal apply la sign do shukla nang nela da bai approval nang ta haka shit tadi ko bna april how new arjar absab de kawan ka city na ki ba I pursue ingin pedak kajing lingo kalau kumno pila apply ya ka pisa haba ka kam ka padak ya ka jo PIB nga kane ka khande po ar pon lai we klor nang tamdi tang kata kane ka pisa bayo na ka Ministry of Minority Affairs nang don shu ka DPR baki pan menta namenta kane ka pisa bangin yo na ka NEC panchna kata ka classroom shatai ki classroom jongi shatai bat ka examination block ya ka taru phasna DPR haka MTDC Imphal company ba uniu shukla udon baik ka kambam sab pat kene ka MTDC Imphal takada open trade kam baik lingba ka MTDC uyai la ya ka CDD namar ka CDD ka dei jongi le segi kam be an jongu ki numter ban le hanai ka MTDC Imphal kam dei kam don jing dei ban ni lingba kata ka MOU ro ka ba kam pat yo approval na ka executive council lingba kata ka MOU ai kam baik ka MTDC ngishim khya ba ya kane namar kane dei ka kam bam pisa sudah kam dei ke eke namangi suthu ba le se Shukala ka MTDC dang bun let's say kiwe ki badan halandet bangimiu imat kila thmu hi ban bam pisa lingba kan ka jing pentrekam namar deba ki long hok sisa kimdon kam ban pentrekam lingba ka MTDC Imphal beli kim ai ki agency jongi hapa Meghalaya lane beli pentrekam na ka CDD bangi don ka department ka ba de basit le ya kan ka kam boro si kata pet kini ki building hapa NEHU boi boro kha kini ki building basna de lingba ka CDD jongi Kahnya Utrab Youth Council HYC Education Cell haka jingalam u President Ba Roy Kupar Senram baru ba enlang Sawian Education Secretary
Hakakat sau tarik Risaw Arhajar Arpusan kilapan jing syai na Commissioner and Secretary jaga Health Department Dr. Joram Beda halor ka result balapan mi da ka Meghalaya Medical Recruitment Board MMSRB jaga Sorkar Jylla kabaya day bat ki kam medical and health officers. Habakran syakilat pathai Khubor uba Roy Kupar Syndrome President Ulaong Katkum ka result ka balapan mi da ka MMSRB Arhajar Arpusan lalap bakidon arphuway tiliki post nagbanta ki medical and health officer. Hakaba kiladon hadu khat wengut ki doktor ki bala thep nakajat benriu garo katba ya ki khasi bat jan tiapat kidon prateli tangmar saungut. Board kilapan mi ya ka advertisement nakabanta ban thep kam ya ki doktor ki nakabanta ki post medical and health officer but ki post junior specialist. Katkum kini ka advertisement kidon kumba arpui tili ki post medical and health officer but san post southly ki post ki bayday but ka junior specialist ti hadin bami ya ka result kani ka pratrik jong mantau benai abang ipet ya ka list ya ka balapan mi na ka office jong kani ka recruitment board ngilap ba na ki arpui tili ki post jong ki medical and health officer kumba khat wingut ki doktor lajit lani la thep ki bedi na kajat benri garu but na ki khasi bajan tiapat ngilap bodan tang saungut ki bathep but na ka ada ST ki don saungut but na ka unreserved category ki don kuman riungut ti ladangi ken ladangi pet ya reservation policy ka jongi ka boong bangi de banyo saupo arpo khatsan batsan tingi iba ki jongi ki yo tang sausit ki wei pat ki perlok jongi garu ki yo khat wei sit jadin mengiyo i ya kani ka jingmi ya ka result mentara sengi ngilawan banyak kenduk ya commissioner and secretary jongka health department ban panjing syai bolong duk chairman ya recruitment board ban panjing syai babalai na ki arpoi teli ki sit ngi yo tang kumba sausit jadin mengilaya keren but commissioner and secretary jongka health department Dr. Joram Beda ila ajing pensyayangi ba kani borokhat kade namar ka jing pentrikam ya ka roster system nakaliang jongka department kila pensyai kila pen i yang i ki kot kisla ka ba kala don ka recruitment la ni ka jing thungkam husnam arja arsa hakata ka por bathungkam husnam arja arsa ki post ki ba shimlala ban thep la ne katkum ka reservation roster ki ong ba ki beriu nak ki post ki vacancy ki balat katkum kani ka roster ki ong ba ka medical and health officer ki ban ka unreserved post ka DR ki khasi jantia ki de saw ki garu ki de khatway but ki OST ki de saw kombot arpwe seat dekat kum kani ka jing penmi ya ka result ha ka pratrik jong ni benai mentau benai ka de bitik kat kum ka roster system ya ka bana kaliang ki jong ki ong ba ki pentrika me ka roster nak ka jing betha jong ka personal department lembah ka DMHI habai dei ba ka post junior specialist pat ki babun hi ki bayi orung hang ni ki de na nangi umut khasi jantia ki don prangut ki unreserved ndriungut ki bawan na ka jai pendri jong ni ki garu but ki wig ada SC but ST kim don ndri katkum ka advertisement ki don kumba nyof tli ki post tambaya ka balala ban thep menta ka de tang lai pusan ko ki babun ki post ki bomla ki bom shimla la ban thep but ka ni ki daw khamtam ya ka post specialist ka ni ki daw ba ka recruitment board kamla ban thep namar kini ki bawan hakmat do hakalis bun kim shimla join ya kani ya ki post but ki ka basosi kalong babun ni kini ki de na ka jat meri wachongi kini ki doktor ki balapa ki specialist ki bala specialize ki babun ki kam ki jongkin re ba ki mi akales nakmat do la dapet nulis iwe haduk khat saw ki de na kajat meri wajongi rekim tre pat ban join ya kata ka post ka ba kila syajit but ki babun na kiru ki de ki doktor ki bade ki bonded doktor ki baka sorkar ka pha ki bandit puli re bososi kalong badala syajit pat ban serve ki government hospital kini ki beri kim kwa ban serve ti nakaliang jong kaseng habai de bakani ka jinglap ka jongi ngiwan ban panjing syab nakaliang ka jongki ki ai kata ka jing syai ba ka ya kani la le kat kum roster rei ka ka bangi ngi ong yo commissioner secretary ka long ba kadon ka jing penkela ha ka advertisement ka baki ki kot la dengi pet ya ka advertisement jong snam arja arsa ka reservation ya ki medical and health officer ka don la ka jong akabakat nu khasi jentia kat nu garu ka don la ka jong haka reservation nam ta ka junior specialist ka don la ka jong kat nungut khasi jantia kat nungut garu kat nungut a reserve seat re ka ba ki penkela kan san pat ha kani advertisement jong snam arja arsan
Hakaba jaka banbu bandan kata sub categorization lan ka sub vacancy ya ki khasi jantia bat ya ki garu lasu kentop lang haju. Man Khubor kinong nya atrok kila sya nyon ben hakitrai factory but what happening kitrai Jylla kiba kam ya ladi kiba kit baba ya kari bat kajat penriu. Kala penlong ya unong ya lam jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ban penpau ya kajing sngo diaw. Habaya kran sekilat pathai Khubor haka khatsaw tarik Risaw hajar pusan. Nakaliang uba Moslender marngar ulaong bakum kaseng kinong nya atrok mensua kiale ban buri bat tengkan ya kini ki jingjia. Henry menta kim lashu ban kun ni buri bat kilasei madanno. Hakaba uloong hakamit khatlai tarik Risaw kiladon ki driver truk ki bala sya pendik bat sya pensange jubor ya ki kali. Haka kunhun balaya lam da ubriu ubakam ya lade ba udai unong ya lam ka hito southern border area ubak kerteng ba Lightstar Marwen. Kibalat lia live hojaj bat pendik ya uwei unongnya atrok. Langba kani ru ngikwa kani ke jingalang mentang ile keren langba ki paradokon. Bangi dap da kajing sosi ba kani ke Jylla ka jungi. Ya kinu ki mar ki mata ladangi persang ban kid ki khasi ki jungi. Ki don ki jing wonia ki jing thok Khubor ki jing berngam bersit bat don ki benta ki ba hadu ba kitan sya Khubor jong ka andro. Te ki bor jong ka anyang ngiru ki map ki bor jong ki kunhun ba per ngi ki map Khubor jeng kiru paj ba ru katu kan nemo ndai barok khoi kemud ba ki wo nia la ni ki khnyot yangi la dangi kit mangi ya ki ki mar khai yang ne po gari jungi kat ba ka bangi sosi kolong mentang ngilap daladi ngila yang surok ngila pej besi la pej ngila pej ban ngila bisar benia kalong ba ki dai ki dawan kit kini kali bar Jylla pat umdon bakran umdon baong ki yai lai lut bar kai ki ba sosi kolong dang ngila bat ngila kali kemud ba Kyong nama ladeb ya keren bat uta bat kata bat kita bat terter gumtang ilai obor nak sorkar te hato kani kani ka bami ka Jylla ka jungi ba mentang ya khnyot ya uparadok prasnam lada bontrei ta kam kat bar trei ubar Jylla kalong kata ka de ka bang ilai keren nang ni menta ba dia kani mentang ilai Shillong barok khoit kum karai nadu kilong kemi kilong kpa babu trok bat kinong nya trok ngila ong kum ya kani mentang nginom ya syashu nginom aili lada ngi ya sya kemut kalong kum kata kalat ban pilat eki bakin sim kebu halor ka jungi tiana ni syakamat ngisngau ban kentu ya gitu kiba don kata kamen sim ban shu khnyot ben ya ki paradok prasnam nrai ban ailat yu bar Jylla bu unlek ka bomon ngisngau bakin sange no bagin ya kentu shu pramangi la pidon kam kanu ka jingkwa la ni ka jingyo la ni kanu ka jingdon kam ka jongpi so ba wanum le rain gen pan nangi kitrai ri mo kitrai muluk ngiru balai nginom ai balai nginom ya kersan kata ka dei ka jing ka Khubor ka bangi ai te mentaru kum menne menmit akamit menta ka dei kan srik khatsaw mo khatlai te koi kai ka bajia menne menmit ro kadon ka bangi mla shu ban sha ban sap ya kani namang le tengku na ka por imat ladang inang sngap inang buri em kamut kinang karnyom si karnom yangi kinang le sile yangi temene ngila raya ko komiti mdai nanga ndai la ya lapen ngila shimrai da ko komiti ba nginom ya buri isu menta te hakini kisi ngile ban buri tenani shakamat ngimtre isu ban ya buri kumene menmit kadon kajing torshor lani kajing pen kanu kalong kajing pen stomben ye ki driver ki jongi da kawei na ki kunhun ka bakam yeladi kumwei na kinong elam jong ka hito jong ka area southern border jong ka ni garanikor mo I kerteng ru idai ba Lightstar Marwen mo dai ba Lightstar Marwen menin la penyeng jubor kali gi jongi bat nakaliang ki dekot jongi ki metrelang regila yeng daki kali ban khange ka surok bat ngikli ka dawayu de nakaliang jongki ki lawo nia wa daw yangi lai phojaj lai phorukom henrei nakaliang jongi la kersa yaki ba ngi nakaliang jongi ngim so tenat bamdei bagi kersan mangi ya kini ki kok ya ne ki jipenmi de ki kok factory de lada kita ki kok factory kilong illegal la ne kimlong tole khang no ya kita ken balai ken bi pen stom yangi ki driver ba pli kinong nya ki badai tang kinong tong la ni nong kit nong jongki tengi lagi ya kun menswa lele lawan kit be de kali jongki bar Jylla harena kaliang jongi ngi khang ya kita ngi mailat ngila ailat be tang de ki kali jongki parakasi ki ban kit gidon bun ki kun Samla gidon bun kilong kemi kilong pa ki bakit ya kini umar ubami na katu ka factory ko henry menta ya ka factory ko nakaliang jongki kim khang kim pen stom henry menta ki pen stom ben pen bani ki kali jongi ka kata ka jingmut ngim dai ba ya sha ya ki
telada kata ka kamlong telek khang na du tan rai ken henra ya kita ki factory ba penyai te ki Khuborjylla phimle ai henra yangi ki kali badai ki trai khasi ki trai Jylla ngi yok kinong ngi long tang kinong tong ani ngi yok tang i bai school ngi yok tang i bai kot namta ki kun ki ti ban sa ban ti aying pi penstom ya ki to pi yo nong ayu te mantang i sosi kolong bana kaliang jongki kila kat ka jing bun ki kali menin namar ba ki dekhot jongi kim kwa ashu bene terlang kila ngia ni kam kila ya la ka ya men mit nrega ei bo sosi kolong na kaliang jo uni unong alam ubde light star marwen ubde unong alam jong ka hitu jong ka southern border mo ki ong sati sathain ranikor te kaliang ju u la IFIR goi ka kali hatol ada IFIR tu ka kali tu try umlut mo bapli umlut mo uhaban buk leader uhaban ya kun ka jinglut jingsep ka bajur te manta ngi ki try kasi ki try ri try muluk ngi haban lut na ki jingle jong phi kat ba dale Khuborjylla umlut ei te kani kalong ka ei ka bang susi ka bang ilap te ngi kentu ya kinong elam jong ka hitu ki bang itnat ya kom tre kamu jong ki na ka por ban kentu yo parari wadi parado prasnam re dalong kumolong uni unong elam kamut kawan rak penban ya kajing penjot tani kajing ya dung para mengi para trairi kan para dok prasnam iba ya iba kamai hakani ka Jylla ka jungi tingi kentu ya ki bakin simkia mangidang ngam ngej ba ya kani kala ban nomdon kajing tip magidang teng gidon ginong elam ba kinong elam bana jorong ki hikai ka babha kadba kinong elam ki bana po kisim ka bu halor kajing tre kam babha jong kinong elam ki bana jorong tingi kentu ya kinong elam jong hitu ngila de aiktin ru menin Saki katu kan di ginong elam ki bangi tip ki de ginong elam ki ba syatre ba ya ka ba kamiat ki ginong elam jong itu te bat ngi kentu ru mentalang ba gini media ba kin sim kia ya ni ka kam ada film sim kia ya ni ka kam haka bakut kan mi penban ka jing snam para mengi bat kanum kawan rak penban ka jing ki ben ya ki briu ki ba de nabar Jylla te nganga so mon ong ba halor kita ki benta te ngila yo ban ya kran menta te nakaliang jongi ngi don tangkat tahi bat nginang ya kran nang bun ki we ki mat bangi yo banang yakran menta kasngi bangin yale sto menta bangin yale ban kini no ya kani ka bala da utrairi trai muluk halor ka kam kit jingkit ba khanang ladang ibat ya kata ka bala kasngi da ki dala jongi isngo bangila banong kerat ka yala jong kari hari menta tang ya ka bala hapo kan ke bami na kani kari kasi jongi ngimla ban bat ngimla ban syakri ngimla ban tre ta ka kam gamut ba kam don jingmut ya kata ka jingkam jongi bangin long kerat hala ka jong kari tekum kani ka asyon ngila mangidei ka Meghalaya commercial kamut ubatrai business lan ubatrai kamru ngi priang nang ta ki truck owners ki badai ki babu truck nang ta ki drivers ki badai ki nongnya kaliru mo ngi priang Badak itu ki Khubor ngila poish ka bakut tarhadu bangin daya syambiang kublai shibun.